Yes, hello guys, welcome back to my channel. Sa shisien paralok nga pdiang sngewbha phi ha kane ka channel jong nga. Ma. Te peit kine. Oh, hoi, mynta nga la klet ban shu ban mynta nga don ha ban paralok. Wat slot ba ki ong. Peit kine ki. Hoi, kan leh vlog sa ma, ri sim sa kine. Kine ki hep ki barit ka biskuit. Ang jing best. Kine ruh. Wow. Tu te ho kan. Kine ruh peit. Kine kim dei Khasi pleng ki dei da. Ki dei naba sket. Kine kim dei Khasi compare. La ki ïa burom ïa ka niam, ka riam. Tynrai jong ngi te. Kumta kan ki kwah mat kwah pyrshang. Kynlung. Ani skuny ba briew. Kan English sana. Sana sa ngam. Belum na. Ho kan, ho kan. Kita wan. Wow. Kata ka batei pat dep wi mat dei. Kadi kata. Une u Bah Mat u dus best friend jong nga. Ngi share ïa baroh ba. Baroh, baroh. Baroh kai kiba ïoh ngi share lang ma, ngi share ba. Ni Bah Mat. Te kumno Bah Mat? Ïa syrum Bah Mat, ïa syrum ma. Ma, sini syrum ma. Bah Mat. Ïa syrum ïa. Ïa syrum. Le. Nangne kan kham i. Nangne kan ïa. Wan. Ïar kan ïar. Ïa syrum. Oi. Ap kan ap. Ïa syrum. Wan wan ïa syrum se Bah Mat. Ïa tang syrum la biang le. Oh to, ïar na te, ïar na te. Ina bang ne. Oh, ina bang ne, lele. Getting best. Getting best. Peit kine. Ïa kumto, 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 ka dei ka vlog, ka dei ka vlog. Ka vlog Republic Day, arphew. Vlog, vlog. Ïar suki suki, ïar suki suki, suki suki suki, ïar suki suki. Ïar suki suki khyllung. Wan, wan, bro, wan. हाँ। आप बता दीजिए नंबर अभी। ये पैसे लिए है। Em, teng teng te bro mlele ra. Teng teng mlele, teng teng. Ngi ba ngim ju ïoh por koit lah ban wan sang ruh. Oi. Em, ka la ka live nga la pynkut. Ngam mynta nga la leh da ka vlog. Ma. Hooid. Nga ruh single. Une ruh single. Ma. Shu ba long single te ka mut pat long ban ïathuh kyrteng. Shu peit te ka dur khmat. I long single. Kumno ne Bah Mat? I'm sorry. Ani single mingle. Ta, ma, just joking, joking. Just joking, paralok, joking ma. Teng teng hap kren biria hi. Hooid. Ta, kine ki paralok ki dang ïa shon dur, dang ïa pos dur. Tum lei lei. Peit kine ki lok lok shong lei. Kat sa beli shong sini kine ki senti ba das ha. Te ba jer la sdang leh vlog bai. Te ba jer la sdang leh. Hello guys, this is Holy Moly guys. Ba jer marwei marwei. Ada, ïohsngew. Baik. Ïohsngew. Lari. Lari. Hadien katno phew snem phi leh ïa nga ïoh nga rung shane. Oh, sal, namar ngam ju rung koit leh nga. Mynta sngi ruh ba don program. Mynta sngi ruh ba don program ba ngi wan ban promote ïa ka film Wat Daw. Wat Daw dei. Wat Daw. Ka daw ngi wan rung shane. Ka don ka program shibit ban promote ïa ka film Wat Daw. Ka film kaba best, kaba itynnad. Phin sa ïohi shen ma kan sa. Kan ym slem shuh. Ka la don ha ka list ha Bijou. Wah, paralok, ka dei ka film kaba itynnad ba best ba. Ha? Kumno? Ki la don seh? Nisha. Ki la attack sa pok group la. Ah, mynta. Phone la ki don he mun dum mun la jan koi la mynta shi kynta la. Ngi pyndep shuwa, ngi pyndep shuwa kam jong ngi, kamram jong ngi kan. Ih, la da ba ri ba je, thar thar ri ba je, Republic. Republic. Da ong Republic, ong ngi la lait biang sa shisien. Nang nana, ïa chal ba ba chal. Ong Republic ki ki bra shabar North East ni sini pat ïoh ra. Hooid. Oh, nangne ruh ka lait mo ba mai. Ka lait. Oh. Ynta. Wait, kine ki ruh. Hello guys, he's a blogger. Yes, I met another blogger. But no time to talk each other, man. Nangne ruh ka lait, ha? Hooid. Non stop. Non stop kaba dei na kaba lait. Non stop vlogging bai. Ni lit. Wow. Ngin ïaid noh shi round mo ba mait mo. Wow. Ïaid sa shi round. Ha, ïaid noh shi round, te ngin ïa shong noh shi jaka kan. Dei re. Ha, ngin ap ïa kitu ki paralok ki. U ong kumno mynne dang shong ja. Dang shong ja. Okay ta. Ta ka mut mar shu kut program, te ka mut ngin bam da ka ja. Nangta ngin peit ïa iwei i. Ïa no? Ïa i madam. Oh, ïa i madam te hap leit, hap leit peit. Excuse me, Abi. Abi ne kong. Madam, madam, madam. Sorry, sorry, madam, madam, madam. Ïoh kum dei ka Abi. Long hi. Long bait bro. Bait syntiew. Ei. Oi, pa oi. Ka jia na pa jia nangtai. Nana. Nangtai lynti. Em. Nangtai em kami ia ka tup, nangtai ka leit ka tup bisa. Em. Ka la kut hangne, ka la kut. Tang ban mih shane. Kati ka lynti em, kati ka pus. Ki la don shane peit. Peit kita ki group, kita ki crew jong ngi la don. Dah. Wan na, wan na kan? Wan na. Wan se bro. Wow. Kim na, kim na. Wah, thait. Te paralok. Ngi la poi jaka ba dei ba don program te nga ma. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka vlog, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por. Bye mo, bye.